Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kain nong tricep ni ibangi don arpoitli ki sinong iba don lightly ki polling station. Kata ke polling station kadai Mesai polling station, Mausmai polling station, bat Langdong Dai polling station. Te kumba pila I nadu mene ba ni song hangne ha pring surok nakadaw bangi klem yo bat klem ailat ingi bandrung sene sepo jong kaneka KHDC ne sha bania kendu bat ki IM ne ki badai pej hak badai bat kaneka jingphe yakini ki constituency ki bathmai ki badon menta haka delimitation ma hadin ka delimitation ka don kaneka selection committee ka bala penhap yengi penhap jubor yengi nama sindrut sha ramrai jengam te mentapat hak jinge kendu badu PNC mo badai chairman jong selection committee kular yengi ban review biang ban penne beng yengi motion road constituency ya arpoitli ki snong but ya kini ki likely ki polling station but kani ka review meeting kan don haka khat khandai tarik December ubnai no pra ubanwan te nakaleng jungi ni kren da ka basai but ni ai da ka message ka basai sha baro kinong elam ba bat kumjuru I paj ba penbena ba ngila lumbiang mene ni klem kren sepi direction ne namar ba nyapan pan ni jing monjur paj ba tiki paj ba kila rai ba ni hun ya kane namar ba kadon lang badu ba tetus ubadai option leader jongka opposition party ma nang takatu kani ki em ne ke don lang to kila kular ini ban don ke isi meeting shwa din nang ta kinsa wanra ke review meeting bat kin pene yangi hamau sindo bat nakaleng jungi lada nakaleng jungki isu kular tok kinem penhun ya kajing kwa bat kajing trang kajungi ban ne bai hamau sindo ban nim ba nginem lai cha ramrai jengam haka khat khandai tarik ngin apai chwa lada kani kajing kular kalong ka nem penhun ini kemun haka arpo tarik ngin sa lumbeng bat ngin sa songbeng ke meeting bat hadin kata pada ngin sa penjur susu ya kejing ki lane ngin sa le da kanu kejing ki ka ba kam penjur susu ban ya kene kejing ki kejungi menta Pelong ni mereka meeting apa pasal itu sah. baik ya kene namar ba nakaleng jong ka delimitation committee kila penlong bat ki ngi klam yo ban lang baro da baro ndre ngila pha ki katto kani kinomi kmat ban kila de penlong bat dei nak tahu ba kila penlong ngila pen pau seki bat kila snio ya ta jing kwa ka jongi jing snio ka jongi te ka delimitation committee bakli da u doctor starware khasimli kila peni ingi motion road hadin ars ngipat menmit ngamtip kile iyo mano balik kene balik start mano badon bentai kene ngimtip ya kata bat kipen kelano bat kipen habjubor no yengi nama sindrut sha ramrai jerngam lengba ka selection committee bakli dau ba PNC kumu deputy CM lene usharman jo ka selection committee kadao kalong ba ngimla aban lei setei kalong ka jingjingai ka ba syaba palat ngidon ladang ngilai saramrai prapu pra kilometer tam kadon ke jingjingai nang ta ha ka bumdon ke surok ngihaban kam ya sibun ka kawa ka barit bat ka bahe nang ta kumjuru suwa bangin poi setei ngihaban kamru ya ka asam ya ka asam na sethi sa athebari nang to ngihaban kam nang tangin poi sa ramrai ladang yat nang ni nong stoi ngihaban kam ya ka motion route ngihap kam ya ka nong stoi hadin nang ta pada ngi poi sa ramrai dai nak ne ka daw ba ka jingai palat bat ni ki jing tre jing ta ki spa sngi ki grand temen kini ki temen ki kro ki jing nong kam jingi ha baru kini ki por kumut ba ni don baik ha motion road bat ha motion road block ni don nang ta kumjuru balai ngi kwa sini sa motion road pade ngi kwa na marsani ka surok kala khamha nang ta sakawiru ka jingjan ro ka jan sa bapalat ka don tang arpo kilometer ki sinong ki ba jingai na ka jingai tam Yang bakal delimitation committee.